Ïahoh barit pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap ka hynmen bakhuid tam ka duwan kaba long Blei. Ïahoh barit pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap ka hynmen bakhuid tam ka duwan kaba long Blei. Ïahoh barit pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap ka hynmen bakhuid tam ka duwan kaba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi ban ainguh ïa me ha kane ka bynta sngi da kaba aiti ïa la ki jong ka jingim. Nga kyrkhu ïa baroh ki briew kiba kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong ki. Mynta shim dih pura ïa ka pyrthei baroh kawei. Mynta pynshlei ïa ka pyrthei da ka jingisynei jong me. Kumba me la pynshlei ïa ka pyrthei haba me la shah ïa halor ka dien. Ka pyrthei ka donkam ïa ka jingïeit jong me. Ka pyrthei ka donkam ïa ka jingisynei jong me. Ka balang bakhuid ka donkam ïa ka jingïeit jong me. Jisu, kyrkhu ïa ngi. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Pyllait lut ïa ki mynsiem na ki ding pynkhuid. Ba baroh kin poi sha bneng kumba me la kular. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki exam. Kyrkhu kyrdoh ïa ki briew kiba lynga mynsiem, kiba sngewsih, kiba sngew jynjar, kiba sngewkhuslai, kiba khitram, kiba shem jingeh ha bun ki liang jong ka jingim jong ki. Katba ngi duwai ha kane ka por, Jisu ba ïeit, shim dih ïa ngi iwei pa iwei ba ngin dup lah ban duwai lang ryngkat bad me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Ba ka jingduwai kaba ngi pynlong ka long kaba seisoh ym tang halor jong ngi, hynrei ïa baroh kiba shim bynta ha kane ka jingduwai na kylleng kylleng ka jaka. Don lang bad ki ruh ko Jisu. Sngap isynei ruh ko Jisu. Pyllait lut ruh ko Jisu ïa ki na ka jingeh baroh. Kyrkhu ko Trai ba ngin dup lah ban duwai shitrhem ïa kane ka jingduwai mynta. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha la ki dewïong kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba man la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la buh na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Kynrad Sngewsih, uba la shah leh beit hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u kynpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka bynta U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im ba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki bakhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, To isynei ïa ngi ba diang ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba diang ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba diang ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba diang ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba diang ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba diang ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba diang ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ngi ba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ngi ba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ngi ba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ngi ba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ngi ba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ngi ba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ngi ba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ngi ba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka thlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban leh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba ïadohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka thlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me la ïarap ïa ngi, ba me la ïai synran ïa ngi ban duwai kane ka jingduwai kaba me hi me la pyrsad, ba ngin dup lah ban duwai bad ban shem jingtngen ha me. Jisu ba ïeit, ryngkat bad baroh ki khun kiba duwai ha kane ka khyllipmat, Ngi wan sha me sha kane ka duwan ka dupa, ha kaba me pynpaw ïa lade, me pynïathuh ïa lade ha ngi ba me long ka thlong jong ka jingim bad jingisynei. Jisu, saitkhuid ïa ngi iwei pa iwei na ki pop jong ngi, na ki jingtngit jong ka pop, na ki jingsniew baroh, na ki jingpang, na ki jingshitom. Kyrkhu ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me, ko Jisu. Da kajuh ka snam kaba mih na ka krum jong me, Jisu, pyllait ïa ngi, pynim ïa ngi. Pynkhadang ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi iwei pa iwei mynta. Bad ryngkat bad u nongdohsam ngi duwai 137. Harud ki wah Babilon, ngi la shong bad ngi la ïam, ba ngi kynmaw ïa ka Sion. Hangta ha ki dieng jaitbynriew ngi la stieng ïa la ki duitara. Naba hangta kiba ring mraw ïa ngi ki la phah ïa ngi ban rwai. Ki nongleh beiñ jong ngi ki kwah ba ngin leh kmen. Ha rwai seh ki ong ki jingrwai jong ka Sion. Kumno kein ngin rwai ïa ka jingrwai U Trai ha ri nongwei? Lada nga klet ïa pha ko Jerusalem, ai ba ka kti kamon jong nga kan tlor. Ai ba u thylliej jong nga un dam bit ha ka shyntur, lada ngam kynmaw ïa pha, lada ngam ñiew ïa ka Jerusalem, ka jingkmen bakhraw tam jong nga. To kynmaw, A Trai, ïa ka jingleh ki Edom ha ka sngi ka Jerusalem. Kumno ki la pyrta pynjot ïa ka, pynjot ïa ka, pynlem ïa ka haduh nongrim. Ko Babilon ka nongpynjot, sngewthuh ban leh kylliang ïa pha kumba pha la leh ïa ngi. Sngewthuh u ban shim ïa ki khun rit jong pha bad un lyntaw ïa ki ha u mawsiang. Ko hynmen ko para, U Trai u don ha ka liang jong ngi mynta. Ryngkat bad kane ka Salm ngin nang rwai. Wat haba don ki jingsngew marwei, jingsngew nongwei, wat haba ngi sngew jynjar, wat haba ngi sngew tlot, ka jingkhot U Trai ka long ba ngin dup rwai, ba ngin dup ïaroh, ba ngin dup pyndon burom ïa u, ba u thylliej jong ngi un pynmih ïa ka sur rwai ha khmat jong u, khnang ba ngin dup lah ban long ki khun jong u. Wat haba don ki sur jingjot sawdong jong ngi, ka bor U Trai ka ban ïa ngi, ka synshar ïa ngi, ka pyllait lut ïa ngi. Khamtam eh ïa ka jingisynei ka jong U Jisu kan nang pyllait lut ïa ngi mynta. Phi kiba pang kiba shitom, phi kiba sngew jynjar, phi kiba sngew khutlai, phi kiba sngew sih, phi kiba sngew marwei, to long ba sngew shngaiñ bad sngew tngen, ha kaba phi peit ïa U Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Un ym ïehnoh ïa phi marwei, un ym ïehnoh ïa phi khun swet, un ym ïehnoh ïa phi ha ki ummat. Hynrei U Jisu un sa ñiad ïa ki ummat na ki khmat jong phi, bad un sa wan ban rit tngen ïa phi da ka bor jong u. Khot kyrpad ïa u ha kane ka khyllipmat ba un nang ai bor ïa phi, un nang pynkhoit ïa phi, un nang pyllait lut ïa phi, un nang beh krad ïa u bymman, u ksuid, u khreh na ki ïing ki sem jong phi. Bad khamtam eh na ki daw jong ka jingjot baroh, kyrpad ïa U Jisu. Haleluia, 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 Kyrkhu Trai, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Shim kti ïa ngi, shim kti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.